Menta kesni perlok ngan man rashpi ko kubor tungin sengap. Presiden jong ke United States Donald Trump ulaong ba ngubha ya ke jing terwa jong ke Iran ban pelong jing yasuk bat ban pelibang ya ke Strait of Hormuz. Namar bakam kentublang ya ke benta jong ke nuklear program jong ke ri. Kat kum ki sorkar ke US ki bala ajing tip Henry Kim Siem lapan pau kerteng. Donald Trump Siem la kentaj lut ya ki jing terwa. Henry ulah kena baka Iran kale ya ke jing keren da ke jing temu basneu. Bat kemelak ban kular ban pensenge ya ke jing rap uranium lane ban omwat nuklear weapon. Ka White House kalaong baka US kan ya keren lang ba kilat thai kubor. Bat kala kedau baki red line kila syai. Secretary ke State of US Marco Rubio ru ulaong baka jing terwa jong ka Iran kamla ban pedang. Ka jing terwa jong ka Iran kat kum ki jing itu kubor. Kalong ban pelibang ya ke Strait of Hormuz bat ban penkut ya ke thma. Henry ban penslam syai ya ke jing keren halor ka nuklear program. Ha ka ju kupor ka Iran kadang persang ban light na ka jing do ka bakrau ha ka benta ka peniang. Henry kalamat jing namar ka blockade jong ka United States. Bun kitan ker ki bakit oil ap hai bang sa Iran. Bat ki jing bun ka oil ka badon kala kiubha haduk bala bendap pura ki jakabu ha kitayo penwan. Ka Strait of Hormuz kalong ka bakongsan ha namar kumba 40% jong ka jing penpoi energi ha ka pertai kaya lengba kane kalenti ka jing khang jong ka Iran ya kane kalenti kalapan kiudor bah ya ka energi ha ka pertai ha ka jukupor Vice President ka US JD Vance ulaong ba udon jing khuslai halor ka jing ya ha ka thma kentup bakala penduna ya kitiar jing ele jong ka ri bat udon ru ka jing artatin halor ka jing thu jong ka Pentagon. Ka jing keren jing sok kidang susange bat kalenti sya ka jing penbet kam syai satya. Virgin Minister ke Iran Abbas Arachi ulapan pau ba ke Iran kamlong ka bakerki ban peteng ya ka jing keren. Ha ka ju kopor Chancellor jong ka Germany Friedrich Merz ulaong ba ka Iran kalapan ran ya ka United States hakine ki jing keren. Kublai Shibun.